para ha u Jisu Khrist, haba ngi peit ïa ka pyrthei jong ngi mynta, kylleng sawdong, lada ngi peit ha bar ri, lada ngi peit ïa ki ri jong kiwei, ne lada ngi peit hapoh ka ri ka jong ngi, ne hapoh kane ka thaiñ North East ka jong ngi, ngi ïohi don shibun ka jingïapait ka jingïapra, ngi ïohi ka don ka jingïakynad iwei ïa iwei, kawei ka ïing na kawei ka ïing, kawei ka jylla na kawei ka jylla. Shisha shisha ngim ïohi shuh ka jingsuk, ngim ïohi shuh bad ngim ïohmad shuh kata ka jingïalong kawei. Wat lada ngi ïalong ha kajuh ka niam, ka niam Khristan, hynrei ngi ïohi ka jingïakynad ka jong ngi, ngi ïohi kata ka jingbym ïalong jong ngi kawei. Ngi long ha kawei ka ïing ka sem, ngi long kawei ha ka jingngeit, hynrei ngim ïohi shisha kata ka jingïalong kawei. Hynrei mynta ka sngi, u Jisu lyngba ka gospel sa shisien u pynkynmaw biang ïa nga ïa phi. Hooid, haba ngi pule, lada ngim puson bha ïa kane ka gospel kaba mynta ka sngi, ngi sngewthuh bakla kumba u Jisu u ong, nga la wan ban wanrah kata ka jingïapait ka jingïapra. Ym kata ka jingïapait ïapra, ym kata ka jingïashun, ym kata ka jingïaleh thma pyrshah kaba u Jisu u la wanrah ne wan ai ha kane ka pyrthei ne ha nga ha phi. Hynrei kaei kaba u Jisu u kwah ban kren ha nga bad ha phi ha kane ka sngi lyngba kane ka gospel ka dei kane, ba u Jisu u la wan sha ka pyrthei ban wanrah ïa kata ka ding jong ka jingïeit. U ong ba nga la wanrah ïa kata ka ding, nga kwah ba kane ka ding kan klang ha ka pyrthei baroh kawei, ba kan klang ha ka dohnud ka jong nga, ka jong phi iwei pa iwei. Kane ka ding jong kaba u Jisu u kren ha kane ka gospel ka dei ka ding jong ka jingïeit. Ka dei ka ding jong ka jingïamap iwei ïa iwei. Ka ding jong ka jingïalong kawei. Kane ka dei kata ka ding kaba u Jisu u kwah lane u wanrah ha kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para ha kane ka sngi, haba ngi puson shaphang kane ka ding kaba u Jisu u la wanrah. Nyngkong na shaba ka ding kaba u Jisu u la ai ha nga phi ka dei ka ding jong ka jingngeit lyngba ka baptisma. Lyngba ka baptisma, lyngba ka jingngeit, ka jingngeit kaba ngi la ïoh pdiang na u Jisu, ngi ïalong kawei. Ngi ïalong kawei ha ka poh ka ïing ka sem jong U Blei. Kawei ka ïing ka sem ha ka jingngeit, ha ka jingim Khristan ka jong nga ka jong phi. Wat lada ngi long na kano kano ka kynhun, hynrei ngi don tang kawei ka ïing, ka ïing ka jong U Blei. Wat lada ngi don na ki niam bapher bapher, wat lada ngi don ha ki ri ki bapher ki bapher, ngi shong ki sah ha ki ïing ki bapher ki bapher ki jong ngi, hynrei ngi don tang kawei ka ïing, kata ka dei ka hima ka jong U Blei, ka bneng kaba ngi ong. Haba kut ka sngi jong ka jingim ka jong nga ka jong phi, lada dei u Khristan, lada dei uno uno, ngin poi beit ha khmat jong U Blei. Lada ngi ngeit ba U Blei u don, lada ngi pdiang ïa kane ka jingngeit kaba U Blei u la wanrah ne ai, khlem pep baroh ngin leit ha khmat ka jong U Blei, ngi hap ban ai ka jingkheiñ. Ngi long kawei ha ka jingngeit, ngi long kawei ha ka jingngeit ha khmat U Blei. Ym don jingïapher. Dei kane ka ding kaba u Jisu u kwah ba kan klang ha ka pyrthei baroh kawei. Ka ding jong ka jingngeit. Ka jingngeit ha u, ka jingpdiang ka jong ngi ha u. Lyngba kane ka jingngeit kaba ngi ïoh pdiang, u Jisu u dang kwah shuh shuh ba ka ding jong ka jingïeit kan nang roi, kan nang heh nang san ha ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi. Ngi la ïoh pdiang shisha ïa kane ka jingngeit. Ngi la ïoh pdiang shisha ïa kane ka jingïeit na u Jisu. Hato shisha kane ka ding jong ka jingïeit kaba u Jisu u la ai ha phi ka heh ka san? Hato kane ka jingïeit kaba u Jisu u la ai ïa ngi iwei pa iwei ka pynlong ne em ïa nga bad ïa phi kawei ka ïing ka sem? Ka pynlong ne em ïa nga ïa phi kawei ha ka jingïaieit, ha ka jingïamap, ha ka jingsngewthuh jingmut, ha ka jingïatylli, ha ka jingïalong kawei? Ko hynmen ko para ha kane ka sngi, kumba u Jisu u kwah, kumba u Jisu u thngan ba kane ka ding jong ka jingngeit, ba kane ka ding jong ka jingïeit, ka jingïalong kawei, ka jingtylli kawei, kan klang ha ka pyrthei baroh kawei. Dei ma nga ma phi keiñ ba ngin pynklang lane ba ngin pynsaphriang ïa kane ka ding jong ka jingïeit. Ka ding jong ka jingïeit. Ym dei mano mano. U Blei u la ai ïa nga bad ïa phi kane ka ding. Te ma nga ma phi keiñ ngi don kata ka deiti, ngi don kata ka kamram ban ngi hap ban leh kumba ngi la kular, ngi hap ban leh ban pynphriang ïa kane ka ding jong ka jingngeit, ka ding jong ka jingïeit kat shaba ngi leit lyngba ka jingim babha jong nga bad jong phi. Ko hynmen ko para, ngi aiti lade ha U Jisu. Ngi duwai ïa lade na ka bynta la jong la jong iwei pa iwei, ba U Blei Trai Kynrad un pynkhlaiñ ïa ngi, un ai bor ïa ngi, un kyrshan ïa ngi, ba ma nga ma phi iwei pa iwei ngin lah ban trei shitom shuh shuh ban pynphriang ïa kane ka ding jong ka jingngeit, ka ding jong ka jingïeit, ka ding jong ka jingïalong kawei, ka ding jong ka jingïamap kaba U Jisu u la ai ha ngi iwei pa iwei. Mynta to ngin khapbrip ki khmat, ngi duwai, ngi aiti ïa lade ha U Jisu, ba U Jisu un shimti ïa ngi, ba U Jisu un ïalam ïa ngi, un pyntin lynti ïa ngi, ba ngi lah ban pynurlong ïa kane ka kam kaba U Jisu u la ai ïa nga bad ïa phi, ban pynphriang ïa kane ka ding, ba kane ka ding kaba U Trai la wanrah kan klang ha satlak ka pyrthei.